Ki para bangeit, ki paralok baroh kat kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka Bible study kaba ngi pynsngew lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Dumshyiap, kaba Dumshyiap Presbyterian Church. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane ka jingpynsngew ïa ka Bible study. Bad ngi ngeit ba U Blei un don ryngkat, un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka por. Te shuwa ba ngin bteng, to ngin ïa pynbuh ka jingduwai. A Trai U Blei ba U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me A Trai ba me la don ryngkat lem bad ngi kum ka balang lyngba jong kine ki sngi kiba leit baroh, ba me la pynlah ïa ngi ban nang bteng ban pynïoh ïa kine ki jingïaseng Bible study lyngba kane ka online channel, Trai, ka YouTube channel, ba ki para bangeit, ba ki paralok kiba kwah ban sngap, A Trai, kin ïoh ban sngap ha ki ïing ki sem ki jong ki. A Trai, to kyrkhu ruh sa shisien pat ïa kane ka por ba kiei kiei kiba ngin ïoh, A Trai, ban ïakren na ka ktien ka jong me, ngin study ïa ka ktien jong me, kin da long shisha, A Trai, kaban pynthymmai ïa ngi ba ngin lah, A Trai, ban kham jan sha me bad ban kham ïeit ïa me, A Trai. To sngew Kpa ïa kine ki jingkyrpad ki jong ngi, naba nga pan ïa kine ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Nyngkong eh nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa phi baroh ki para bangeit, ki paralok, kiba la ai ïa ka jingkynthoh ki jong phi hadien ba phi la ïa sngap, phi la ïa ïohsngew ïa ki jingïaseng kiba kum ka balang ngi la pynïoh lyngba kane ka YouTube channel. Bad shisha ki jingpynshlur ki jong phi ruh kiba ngi la ïoh pdiang. Te ngi kyrpad ïa phi ba phin nang ïai bteng ban duwai na ka bynta jong ngi kum ka balang, haba ngi pyrshang ïa ka ban pynïoh ïa kine ki jingïaseng online. Hadien ba ka la don kane ka, naduh ka por ba ngi la sdang naduh ka Good Friday, namar jong kane ka jingdon jong ka lockdown. Te ha kane ka por, kum ka jingpynkynmaw, kumba ar taïew mynshuwa, ha kawei pat ka sngi Thohdieng, ngi la ïoh ban ïa peit ïa ka Salm kaba 91, ïa ki jingkular ki jong U Blei na ka bynta ka jingïada jong u ïa ngi kum ki briew ki jong u. Haba ngi peit sha u, ngi wad ïa u. Bad ka jingkular jong u ka long kaba thikna. Te mynta ka sngi pat ngin ïa peit ïa kawei pat ka phang. Bad kata ka long shaphang ki jingkylli kaba ju mih ha ngi kum ki briew, khamtam kum ki bangeit. Ïa kata ka jingkylli shaphang ki por bad ki aïom, shaphang kaba kut jong ka pyrthei, shaphang ka jingwan ka jong U Trai Jisu. Kane ka jingkylli kam dei kaba dang thymmai, hynrei naduh ki por kiba mynshuwa, kane ka jingkylli ka mih ha ka dohnud jong ngi ki briew. Namar U Blei u la buh ha ka dohnud jong ngi ba ngin ïohi ba ka don ka bymjukut. Bad ba kane kaba mynta ka dei kaban neh shipor. Ha kawei ka sngi yn sa khylliap noh ïa ka, ka bneng bad ka khyndew kumba ngi ïohi mynta. Bad ha kawei ka sngi ngin sa ïohi ka bneng bad ka khyndew kaba thymmai. Te ngi tip bha ïa kita na ki jingïathuhlypa ha ka ktien kaba khuid ka jong U Blei. Hynrei ka jingkylli ka mih ha ngi kum ki briew, lano ba kine kiei kiei kin jia? Bad kajuh ka jingkylli ka la mih ha ki synran ki jong U Jisu Khrist. Ki synran haba ki la don bad u ha u lum Olive, ka la mih kajuh ka jingkylli ha ka dohnud jong ki hadien ba u la kren ïa ki katto katne shaphang kiei kiei kiban sa jia. Bad kata ka jingkylli ka la wan ha ki ban kylli, lano ba kin jia kine kiei kiei? Kaba kumno ka jingwan pat ka jong me? Lano ba kan wai ka pyrthei? Te ka Bible study jong ngi na ka bynta kane ka sngi kum ka jingsdang bad ki taïew kiban wan, ngin pynlut por ha ka jingpule ïa ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba 24. Ha kaba ngi pule ïa ki jingkren ki jong U Trai Jisu, ba u la ïathuh kaba kumno kata ka jingwan jong u, lano kin jia kita kiei kiei, bad lano ba kan wai ka pyrthei. Te ngan pule ïa ka Gospel Mathaios ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ki kyntien kiba ong kumne. Te U Jisu u la mih noh bad u la leit noh na ka templ. Te ki synran jong u ki la wan, ki la wan ïa kaban pyni ha u ïa ki jingtei jong ka templ. Ngan pule shisha ka dkhot kaba ar bad kaba lai. U Jisu te u la ong ha ki, phim ïohi ïa kine kiei kiei baroh? Shisha nga ong ha phi, yn ym ïehnoh hangne u maw halor u maw ïa u ban ym pynhap noh. Ka dkhot kaba lai. Te haba u dang shong halor u lum ki Olib, ki synran ki la wan ha u jar jar, ki ïa ong, to ïathuh ha ngi lano ba kine kiei kiei ruh kin long, bad kaba kumno ka dak ka jingwan jong me, bad kaba wai noh kane ka pyrthei. Nga la pule kine ki dkhot lai tylli, hynrei lehse ngin ym ïoh ban study ïa ki baroh lai tylli namar haba ngi pule ïa kata ka dkhot kaba nyngkong, ngan pule biang ïa ka. Te U Jisu u la mih noh bad u la leit noh na ka templ. Te ki synran jong u ki la wan ïa kaban pyni ha u ïa ki jingtei jong ka templ. Katei kaba sdang eh ka sentence jong kane ka dkhot ka ong, te U Jisu u la mih noh bad u la leit noh na ka templ. Te mynno U Trai Jisu u rung sha ka templ, ha kaba kumno ka por? Te to ngin ïa peit shuwa ïa kata ka bynta. Kiei kiba ki jingjia ha shuwa jong kane ka por ha kaba u la ïakren bad ki synran halor u lum Olib. Haba ngi peit ïa ka Gospel Mathaios naduh ka lynnong kaba 21, ngi i ba la thoh shaphang ka jingrung ka jong U Trai Jisu ka sien kaba khatduh eh sha Jerusalem bad ba un leit ruh sha ka templ. Hadien ba u la wan na kiba bun ki jingïalap jong u, u la pynkhiah shibun ki briew, u la leh ki kam bah shibun, bad u la hikai ruh ïa ki jinghikai shaphang ka hima ka jong U Blei. U la maham ruh ïa ki synran ba ka dei ïa u Khun jong U Blei ba yn sahnarphna ïa u bad ba un mihpat ha ka sngi kaba lai, ïa kaba ki synran teng teng kim lah ban sngewthuh. Hadien kine kiei kiei baroh, U Trai Jisu u la leit sha Jerusalem. Bad u la poi ha Jerusalem, hajan Jerusalem nyngkong, hajan ki shnong Bethphage bad Bethani. Bad hangto u la phah ïa ki synran ba kin leit pynkhreh ïa ka kada ha kaba u un shong. Bad hadien ba ki la dep ban pynkhreh, U Trai Jisu u la shong halor kata ka kada bad u la rung sha Jerusalem da kaba shong halor ka kada. Bad kata ka long ka jingjia kaba long ka jingpyndep ruh ïa ka jingïathuhlypa, ïa kaba la ïathuhlypa da ki prophet. Te ha kane ka dkhot kaba 5, kai kaba 6, la ïathuh hangne, ki synran te haba ki la leit bad haba ki la leh kumba U Jisu u la hukum ïa ki, ki la wallam ïa ka kada bad la u khun, bad ki la siang la ki jaiñ halor jong ki, bad ki la pynshong halor ïa u. Te kiba kham bun na uta u paidbah ki la siang la ki jaiñ ha ka lynti. Kiwei te ki la khlad ïa ki tnat na ki dieng bad ki la siang ha ka lynti. Kita ki paidbah de kiba ïaid sha shuwa bad kita kiba bud nadien ki la ïa pyrta ki da ong, Hosana ïa u Khun u David. Long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Hosana ha kiba jrong tam eh. Te haba u la wan hapoh Jerusalem, la khih win kata ka shnong baroh. Ki ïa ong, uei une? Kita ki paidbah te ki la ong, une u long uta u nongïathuhlypa, U Jisu keiñ, uba na Nasareth ha Galilea. Te kata ka dei kaba la jia kum ka jingsdang jong kata ka jingrung ka jong U Trai Jisu kaba khatduh eh sha Jerusalem. Bad kata ka dei ha ka por kumba shi taïew ei ei ha ka shuwa ba un aiti ïa lade bad ba un sahnarphna ïa u. Hooid, ngi ju rakhe ïa kane ka por kum kata ka Palm Sunday, bad shi taïew hadien kane pat ka dei ka jingmihpat ka jong u na ka jingtep. Te U Jisu u la rung sha ka temple, bad haba u la rung ha ka temple, u la lap ba ka don ka jingïakhaïi, ka jingïapynsbai da kita ki nongïapynsbai ha ka temple, bad ka la mih ka jingdom ha u. Bad ha kata ka jingdom jong u u la pynkhuid ïa ka temple na kita ki nongïapynsbai. Ka Gospel Mathaios lynnong ba 21, dkhot ba 12 ka ong kumne: U Jisu te u la leit hapoh ka temple bad u la beh noh baroh ïa kiba die bad kiba thied ha ka temple, bad u la pynkyllon ïa ki miej bad ki nongïapynsbai, bad ïa ki jingshong jong kita kiba die ïa ki paro. Bad u la ong ha ki, la thoh, ïa ka ïing jong nga yn khot ka ïing jingduwai, hynrei phi, phi la pynlong ka krem nongtuh ïa ka. Kita ki dei ka jingjia kaba la jia mynba u la rung sha ka temple. Bad hadien ba u la leh kumta, ka don ka jingsngewdom jong ki Pharisi bad ki kylli u shaphang kine ki jingleh jong u. Te ngi pule ruh ha ka dkhot kaba 16, kaei kaba U Trai Jisu u jubab ïa ki, u ong, hooid, phim pat ju pule, na ki shyntur ki khunlung bad kiba dang buiñ, me la pynjanai ïa ka jingïaroh. Kata ka dei kaba U Trai Jisu u la jubab. Namar ba ki wad dong ïa u, ki ong, mem ïohsngew ba kine ki khunlung ki khynnah ruh ki ïa ïaroh ïa me. Da ka jingthmu ban ong ba ki la pynlong ïa u ba kham khraw. Te hadien kane ka jingjubab jong U Trai Jisu ïa ki Pharisi, u la leit phai pat na ka nongbah bad u la leit sha Bethani. Te ïa kaban don hangta shipor, ong ka dkhot kaba 17. Hadien kane ka jingdon jong u tang shi miet ei hapoh Bethani, te mynstep u la leit rung biang shapoh Jerusalem, sha ka nongbah, bad ha ka lynti ka la lap ka jingthngan ïa u, bad ha kata ka jingthngan u la peit ïa u dieng dumbur uba don ha lynti, ba u la pyrkhat ba un ïoh ban bam soh na uta u dieng dumbur. Te pyrshah uta u dieng dumbur um shym don soh, bad kumta u la tim ïa uta u dieng dumbur. Te bad kane ka dei ka jingïathuhkhana kaba ngi tip bha. Bad ka ïathuh ruh ba kine ki synran ki la lyngngoh ïa kata ka jingleh ka jong u. Te bad ha kata ka jinglyngngoh jong ki, U Trai Jisu u la ong ba ki ruh ki lah ban leh ïa ki kam bah. Ha ka dkhot kaba 21 bad kaba 22 u ong kine ki kyntien ha ki synran. U Jisu te u la ïathuh, u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, lada phi don ka jingngeit bad phim sngew artatien, phin ym leh tang kata ïa kaba la leh ïa uta u dieng dumbur, hynrei lada phin ong ha une u lum, long ba la rat noh, long ba la rat noh ruh sha ka duriaw, yn sa leh kumta. Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai da ka jingngeit, phin pdiang. Te lyngba kane ka jingjia U Trai Jisu u shim ïa ka kabu ban hikai ïa ki synran ïa ka dor jong ka jingngeit, ba lada ki don ki jingngeit ki lah ban leh ïa ki kam kiba khraw kumba u ruh u la leh. Te haba u la rung sha ka temple, U Trai Jisu u la hikai ha ka temple. Bad kane ka dei ka sien kaba khatduh eh kaba U Trai Jisu u la rung sha ka temple. Te mynne haba ngi pule ïa ka lynnong kaba 24 ka dkhot kaba nyngkong, kaba nga la pule na sdang, ha kaba la ong, te U Jisu u la mih noh bad u la leit noh na ka temple. ka dei kaba la jia hadien ba u la rung ha ka temple ban hikai. Te bad kata ka jinghikai ka jong u ha ka temple ka la bteng katto katne sngi. Kumba lai sngi ei lehse, lada ngi shu mutdur ba ka dei ka sngi kaba u rung shapoh Jerusalem ha ka jingïaroh jong ki paidbah, ka dei ka sngi Sunday, te lehse ka dei ka Tuesday pat ba u la leit phai sha Jerusalem. U la rung sha ka temple, te u la hikai hangta. Bad ka Gospel u Mathaios ka ïathuh naduh ka lynnong kaba 21, ka dkhot ba 23, hei, ka dkhot ba 28 haduh ka lynnong kaba 23, dkhot ba 36, lada phin pule, phin ïohi kaei kaba U Trai Jisu u la hikai ha kata ka sien kaba khatduh eh kaba u don ha ka temple. Kiwei kiwei ki nongthoh Gospel ruh ki ïathuh shaphang kane, la ka long u Ïoannis ne u Markos ne u Lukas. Bad ka jinghikai kaba nyngkong eh kaba u la hikai ka dei kato ka pharshi shaphang ki arngut ki khun shynrang. Ngi kynmaw ïa kato ka pharshi ba kumno ba u banyngkong u khun, haba phah kam u kpa u ong ngam treh, hadien pat u kylla kaba mut, bad u sa kohnguh ban leh, katba u ba ar pat um shym la ong ngam treh, hynrei u la ong hooid, hynrei um shym la leh pat ha kaba kut. Te na kane ka jingïathuhkhana, kane ka pharshi U Trai Jisu u ai kawei ka jinghikai shaphang ba kita kiba kham hadien, kiba kylla kaba mut, kita kin ïoh ban wan hashwa. Kin ïoh ban ïa ka hima ka jong U Blei, kin ïoh ban rung sha ka hima jong U Blei. Ngi lap ïa kata ha ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 31 haduh 32. Te ngan pule ïa kine ki dkhot, kyntien. Ong kumne. Shisha nga ong ha phi, ba ki nongkhrong bad ki nuti ki leit hashwa jong phi sha ka hima U Blei. Naba u Ïoannis u la wan ha phi ha ka lynti ka hok, te phim shym la ngeit ha u. Hynrei ki nongkhrong bad ki nuti ki la ngeit ha u. Hynrei phi, haba phi la ïohi, phim shym la kylla hadien ïa kaban ngeit ha u. Te kata ka dei ka jingsneng ka jong U Trai Jisu ïa kito ki bym shym treh ban kylla kaba mut ban ngeit ha u. Ba u ong ba kin sa ïoh da kiwei pat ban wan ha kham shwa jong ki. Te hadien kane ka jinghikai shaphang, lane ka pharshi shaphang kine ki arngut ki khun shynrang, U Trai Jisu u la ïathuh pat sa ka pharshi jong ka brisoh. Bad ha kane ka pharshi ngi shem ba la thoh ha ki dkhot jong ka Gospel Mathaios lynnong ba 21, naduh 33 haduh 46. Te ka dei ka pharshi kaba jrong shaphang kane ka brisoh, ngan shu ong lyngkot, ka dei shaphang u briew uba don ka brisoh bad u la shaniah ïa ka jingpeit ïa kane ka brisoh ha ki shakri ki jong u. Te bad kita ki shakri kim shym la trei hok la ka kam. Bad hadien ba u la phah arsien ban peit ki leh kumno, te ki la pynshitom pynban, ki la pynïap pynban ïa kita ki nongleit peit. Te haba khatduh u phah da u khun la jong, bad ki la pynïap syndon ïa uta u khun jong uta u nongsumar brisoh lane u trai jong kane ka brisoh. Te U Trai Jisu u sneng ïa kita kiba ïaleh pyrshah ïa ka hima ka jong u da kane ka pharshi. Bad u ong ha ka dkhot kaba 42 bad 43 kine ki kyntien: Phim ju la pule ha ki jingthoh ïa u maw ïa uba u nongtei, haba ki nongtei ki la bret, ïa une la pynlong ka khlieh ka dong. Kane ka long na U Trai bad ka long i phylla ha ki khmat jong ngi. Namar kata nga ong ha phi ba yn shim noh ïa ka hima U Blei na phi bad yn ai ïa ka ha, bad yn ai ïa ka ha kynja ki briew kiban pynmih ïa ki soh jong ka. Te hangne shisien ngi i ba lyngba kane ka pharshi U Trai Jisu u kren shaphang ba ka hima ka jong U Blei kan long kaban ïoh da kita kiba pynlong ïa u u khlieh ka dong. Kumba U Blei u la thmu ba u long u khlieh ka dong, ba u khlieh ka dong ka mut u maw uba khlieh duh lane uba long u maw nongrim ba kongsan duh ha kano kano ka jingtei. Te ba ong u khlieh ka dong ïa U Trai Jisu ka mut ba ha ka ïing ka jong U Blei, ka hima ka jong U Blei, U Blei u la buh ïa U Trai Jisu ba un long uba kongsan tam kum u maw nongrim ha ka hima ka jong U Blei. Te kito kiba pdiang kin ïoh ïa ka jingkyrkhu, kito kiba kyntait pat yn pynlwet ïa ki hapoh jong uta u maw, kumba thoh pat ka dkhot kaba bud. Te kaba bud pat ka jinghikai kaba U Trai Jisu u ai ha ka temple ka dei shaphang ka jingai khajna. Namar ba ka don ka jingkwah jong ki Jiw ban tynjuh ïa u shaphang ka jingai khajna. Te kumta U Trai Jisu u la, oh, em, nga la lait noh ïa kaba lai. Jingshisha kaba lai ka dei ka pharshi, ka dei hi ka pharshi, ka dei ka pharshi shaphang ka jingkhawai shongkurim u khun u syiem, kaba ngi shem pat ha ka lynnong kaba 22, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 14. Hangto la ïathuh shaphang kata ka jingkhot jong uta u syiem ïa ki paidbah na kylleng ban wan sha ka jingkhawai shongkurim ka jong u khun jong u. Te bad kumno ba kita ki briew kiba la khot kyrpang na ba sdang, kiba kham kyrpang, ki kyntait, ki ai daw ba ki dang bun kam bad kiwei kiwei ki daw, kim shym la poi sha kata ka jingkhawai. Hynrei une u syiem pat haba u ïohi kata u la phah ïa ki shakri jong u ban leit pyrta sha ki shnong ki thaw, sha ki lad ki dong, ban khot ïa kita baroh kiba kloi ban wan sha kane ka jingkhawai. Bad kumta dei da kita pynban kiba la ïoh ban ïashim bynta ha ka jingkhawai jong u syiem. Bad kata ka dei ka pharshi kaba kren shaphang ka jingkyntait jong ki briew kiba U Blei u la dep jied lypa, kiba dei ban tip bha ban pdiang ïa kane ka jingkhot, hynrei ki kyntait. Bad kumta U Blei u plie lad ïa kiwei pat ki bym khmih lynti ba kin shah khot, ba ki kin ïoh bynta ka hima ka jong u. Te u pynkut ïa kane ka pharshi da kaba u ong ha ka dkhot kaba 34, naba bun ki long ba la khot, hynrei khyndiat ba la jied. Hadien ba U Jisu u la ïathuh ïa kane ka pharshi, ka la don ka jingpyrshang jong ki Pharisi ban tynjuh ïa u, ban riam ïa u lyngba ki ktien kiba u kren. Kumba ong ha ka dkhot kaba 15, bad na kumta ki Pharisi ki la wan ban ïasylla kumno ba kin ïoh ïariam ïa u ha ki ktien. Hynrei na kane ka jingpyrshang jong ki ban riam ïa u, ka long pynban ka kabu ïa U Trai Jisu ban hikai shaphang ka jingsiew khajna. Te ki la kylli ïa u ïano ban siew ka khajna, ha u Kaisar lane ha U Blei. Te ka jubab ka jong U Trai Jisu ïa ki ngi shem ha ka dkhot kaba 21 ba u ong, naba kumta ai noh ha u Kaisar ïa ki jong u Kaisar, bad ha U Blei ïa ki jong U Blei. Te haba ki la ïohsngew ïa kane ki la kyndit, bad haba ki la ïehnoh ïa u ki la leit noh. Te ngi i ba U Trai Jisu u don ka jingstad kaba ngim lah ban shemphang, kaba wat kine ki nongïalam niam jong ki Jiw kiba pawnam, kiba tip bha ïa ka Baibl, ïa ka ktien U Blei ruh, hynrei ki la kyndit namar ba u ai ki jubab kiba jylliew haduh katta katta bad kiba shong sbai haduh katta katta. Te ka long ka jinghikai ïa nga ïa phi ruh kumjuh. Hadien kane pat la don sa kawei pat ka kynhun kaba kwah ban tynjuh ïa u. Bad kata ka dei ka kynhun jong kine ki Sadusi. Kine ka dei pat kawei ka kynhun jong ka pdeng ki Jiw kaba shim ïa ka bynta hi kum ki nongïalam ha ka imlang sahlang ne ha ka niam. Te hynrei ki don ka jingïapher na ki Pharisi namar ba kine ka kynhun kam ngeit ha ka jingmihpat. Katba ki Pharisi pat ki ngeit ha ka jingmihpat. Te kane ka kynhun ruh ka la kwah ban tynjuh ïa U Trai Jisu shaphang ka jingmihpat, khnang ba kin ïoh ban riam ïa u, un ai jubab da kumno. Te hynrei ha ka jingpyrshang jong ki ban riam ïa u, u la ai pynban da ka jubab kaba ki kim lah shuh ban pynphai ktien. Te ha ka jubab ka jong u ngi shem ka dkhot kaba 31, u ong, hynrei shaphang kata ka jingmihpat ki nongïap, phim shym la pule ïa kata ba la ong U Blei ha phi, u da ong, nga uba U Blei u Abraham, bad U Blei u Isaak, bad U Blei u Jakob ruh. U Blei um long U Blei kiba ïap, hynrei jong kiba im. Haba kita ki paidbah te ki la ïohsngew ïa kata, ki la sngewphylla na ka jinghikai jong u. Te ngi i sa shisien ba U Trai Jisu u pyndonkam ïa kata ka jingwan tynjuh jong kine ki briew kiba pyrshah ïa u, ba kan long pynban ka lad ba un hikai ïa ngi, ïa kiba bun balang pat, ba U Blei u long U Blei jong kiba im, U Blei jong Abraham, U Blei jong Isaak, bad U Blei u Jakob. Bad kaba ïarap ïa ngi ruh ban kynmaw ba ngi im ha kine ki sngi ha kaba ki bun ki jingtynjuh ïa ngi, hynrei ngi don U Blei uba im, uba tip bad uba treikam, uba tip na dong sha dong, bad uba ai kyrpang ïa kata ka jingsumar ka jong u halor ki briew ka jong u. Hadien kane ka jingtynjuh jong ki Pharisi bad ki Sadusi, ka la wan ka jingïasngewrem lehse ha ki ba ki la ïalumlang ha ka jingshisha, kim ju don ka jingïadei jingmut. Hynrei ha kane ka kynti ki la ïalumlang ban leit tynjuh ïa u sa shisien. Bad ka buit mynta ka jingtynjuh jong ki ba kim leh shuh da lade, hynrei ki la jied da uwei u samla uba long u riewsaid, u long uba stad, ba un leit ban kylli ïa U Trai Jisu ïa ka jingkylli kaba kham eh. Bad kata ka jingkylli U Trai Jisu u la jubab ruh katba kum ka jingthoh ka ktien jong U Blei. Bad kumta ym lah shuh ban ïasaitñia bad u. Ngi lap ïa kata ha ka dkhot kaba 34 haduh kaba 40. Ngan pule kine ki dkhot. Te haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la ïalumlang. Uwei u riewsaid ïa uba na ki, khnang ban tynjuh ïa u, u la kylli, Ko Nonghikai, kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? U Jisu u la ïathuh ha u, Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Kaba ar ruh ka long kum kata, Men ïeit ïa u paramarjan jong me kumba ïa lade. Ha kita ki ar hukum la sdien ïa ka hukum baroh bad ïa ki nongïathuhlypa. Te sa shisien ka jingpyrshang jong ki briew ban riam ban tynjuh ïa U Trai Jisu ka kylla long ka kabu ba un hikai pat ïa ki jinghikai kiba jylliew, kiba shongtynrai jong ka hima ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka hukum ka jong U Blei kaba kongsan eh, ba u ong hangne ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud baroh, da ka mynsiem baroh, bad da la ka jong ka bor baroh, bad ban ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Bad U Trai Jisu u ong ba baroh ki hukum bad ki jingïathuhlypa jong ki nongïathuhlypa ki mih nangne, lane ki sdien ha kine artylli hukum. Te kane kan ïarap ïa nga ïa phi ruh ban kynmaw ba lada ngi shim khia ïa kine ki artylli ki hukum, ngi ïoh ruh ban pyndep ïa ka mon ka jong U Blei ha kane ka sla khyndew. Ban ïeit ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka bor baroh, ban ïeit ïa u paramarjan kumba ïa lade. Te hadien kane ka la don shuh shuh ka jingïakren kaba ki lehse ki kim sngew nang nia shuh, te U Trai Jisu u shim ïa ka kabu namar ba ki kim lah shuh ban ai jubab shuh ïa u, lane ban ïasaid shuh bad u. U la shim da ïa ka kabu pat mynta ban kylli jingkylli ïa ki. Bad ka jingkylli ka jong u ïa ki ka long shaphang u Messiah. Ngi shem ïa kata ka dkhot naduh 41 haduh ka dkhot kaba 45. Te ka jingkylli ka jong U Trai Jisu shaphang u Messiah ïa ki ka ong kumne. Phi mut kumno shaphang U Khrist, u long u khun jong no? Kata ka dei ka jingkylli jong ki, he jong U Trai Jisu ïa ki. Bad ki la pyrshang ban jubab kumba dei ka ktien U Blei, ki ong dei u khun u David. Te kumta haba ki la jubab kumta, lyngkot ha ka dkhot kaba 45, Trai Jisu u ong, lada u David te u khot U Trai ïa u, kumno ba u long u khun jong u? Ym don te uba lah ban ïathuh shi kyntien ïa u, lymne ym don uba shlan kylli shuh ïa u naduh kata ka sngi. Te kane ka jingkylli jong U Trai Jisu ka long kaba kdew shynna sha lade hi ba ki kin sngewthuh ba u dei u Messiah, lane u Khrist, lane uta uba la sleh jong U Blei. Bad ba u pynpaw ba u Messiah lane u Khrist lyngba kaei kaba la thoh ha ki Salm, da kaba u kylli da kane ka jingkylli, u dei u khun jong no? Bad ki la jubab hi kumba la thoh ha ki Salm, u dei u khun u David. Te hynrei U Trai Jisu u shim biang na ki Salm pat, u ïathuh ïa ki, u ong ba u David u khot ïa u Messiah ba u dei U Trai. Te u ong lada u dei u khun jong u, kumno un khot ïa u U Trai? Bad kim shym lah shuh ban jubab ïa kata ka jingkylli. Te kane ka pyni ba u David u dei uta na uba u Messiah u mih pateng ha ka jingwan long briew jong u. Ka thew shata, bad ba u dei ha ka jingshisha U Trai jong u syiem David. Te hadien kane ka jingïakren ka la mih sa kawei pat ka bynta, bad kata ka dei ka bynta kaba kham khia. Ka dei ka jingkren kynthoh ka jong U Trai Jisu, ka jingkren ban pynrem ïa ki Pharisi namar ka jingarsap jong ki, namar ka jingbanbeiñ jong ki ïa ki paidbah. Bad ha ka lynnong kaba 23, jan baroh kawei ka lynnong ngi pule ïa kata, naduh ka dkhot banyngkong haduh ka dkhot kaba 36, kumno ba U Trai Jisu u pynrem ïa ki Pharisi. Ngan shu ong tang kawei ka dkhot ne, ka dkhot kaba 4 ka ong, u ong shaphang jong ki, naba ki teh ki jingbah kiba khia bad kiba eh ban bah, bad ki buh ha ki tyrpeng ki briew. Hynrei ki kim mon ban pynkhih ïa ki da ka shynriah kti jong ki. Kane ka dang ka jingkynthoh kaba eh bha pyrshah ïa kine ki nongïalam niam, u namar ba ki sngewtynnat ban pynmih ïa kiei kiei ban pynkhia ïa ki paidbah, katba da lade pat wat tang da i shynriah kti ruh kim pyrshang ïa ka ban ïa kit lem ïa kita ki jingkhia. Te hadien kane ka jingkren ka jong U Trai Jisu, u la kren ruh da ki kyntien kiba bishar kut ïa ki ba kin sa ïakynduh ïa ka jingbishar kaba shyrkhei. Bad ngi shem ïa kata ha ka dkhot kaba 36. Nga mut ha kaba dkhot kaba 35, 36. Ba u kren shaphang ka jingbishar kaban wan halor jong ki, u ong, kumta kan wan hap ha phi keiñ ïa ka snam bahok baroh ïa kaba la pynmih noh ha ka khyndew, naduh ka snam u Abel u bahok haduh ka snam u Sekharia u khun u Barakhia, ïa uba phi la pynïap marpdeng ka jaka kyntang bad ka duwan. Shisha nga ong ha phi ba kine kiei kiei baroh kin wan hap ha kane ka pateng bynriew. Bad kata ka jingïathuhlypa jong U Trai Jisu ka la jia shisha, kumba ngin sa pule hadien, ba hadien 40 snem ei tang hadien jong kine ki jingkren jong u, kane ka jingbishar ka la wan hap halor jong ki. Te hadien kane pat U Trai Jisu u la ïam na ka bynta ka Jerusalem. Ba kane ka long kawei na ki jingïathuh ha ka ktien jong U Blei kiba pynkhih bha ïa ka mynsiem ka dohnud ka jong ngi ban pyrkhat shaphang U Trai Jisu ba u ïam. Don tang kawei ka sien pat ba ngi shem ba U Trai Jisu ïathuh ba U Trai Jisu u la ïam, bad kata ka long ha ka por ba u ïap u Lasarus. Ba u ïohi ïa ka Mary bad ka Martha kiba shipara bad u, ba ki sngewsih, ki sngewkynjah namar ka jingkhlad jong u. Te ka dkhot kaba 37, 38, Ngi pule ïa kine ki kyntien. A Jerusalem, Jerusalem, pha kaba pynïap noh ïa ki nongïathuhlypa bad kaba lynthem maw ïa kita ïa kiba la phah ha pha. Katno sien ba nga la kwah ban kdup ïa ki khun jong pha, kumba ka syiar ka kdup ïa ki khun jong ka hapoh ki thapniang jong ka. Phi te phim mon. Ha khmih ïa ka ïing jong phi, la ïehnoh ha phi ka ïing jah. Naba nga ong ha phi, phin ym ïoh shuh ïa nga naduh mynta, tad ynda phin ong, long ba la kyrkhu ïa uta uba wan ha ka kyrteng U Trai. Te hangne U Trai Jisu u pynpaw ïa kata ka jingsngewsih ka jong u namar ka jinglong ka Jerusalem ba ka kyntait ïa u. Bad u pynpaw ruh ba namar kata ka jinglong jong ki kan sa wan ka jingpynjot ïa ka Jerusalem bad ka temple hi kaba ki Jiw ki ñiew ba ka long kaba kyntang kaba ym lah ban pynduh. Hynrei hangne U Trai Jisu u ong ba ka ïing jong phi la ïehnoh ha phi ka ïing jah. Kaba mut ba ïa ka temple yn sa pynduh. Te bad hadien kane ngi sa poi sha ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ong biang, ngan pule biang. Te U Jisu u la mih noh bad u la leit noh na ka temple. Te ki synran jong u ki la wan ïa ka ban pyni ha u ïa ki jingtei jong ka temple. Ki synran ki la kwah ban pyni ïa U Trai Jisu ïa ki jingtei jong ka temple, ïa kita ki maw kiba heh da kaba la tei ïa ka, ba la pynïeng ïa ka. Bad lehse ki don kata ka jingsngew lyngngoh kumno ba kat kane kan kylla ïing jah. Te ngin sa peit shuh shuh kumno ba U Trai Jisu u jubab ïa kine ki jingkylli ki jong ki, ïa kine ki jingkynthoh jong ki, kumno ba u kren halor jong ki. Ynda ngi la ïoh pat ban bteng ha kawei pat ka taïew. Te na mynta kiei kiei kiba ngi la ïoh ban pyndep, to U Blei un kyrkhu bad un ïalam ïa ngi ba ngin kynmaw ïa U Trai Jisu. Ba la ngi don ha kine ki sngi kiba eh, ka don kane ka khlam, hynrei ngi i ïa ka bor ka jong u ba u la tip lypa ïa kiei kiei baroh ki ban jia. Bad ba haba u ïathuh lypa ma u kiei kiei ki jia thik kumba ki long. Bad u kular ïa ka jingdon ryngkat bad kita kiba shaniah ha u. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.